To rwai ïa U Trai da ki jingrwai ba thymmai, to rwai jam. Haleluia. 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 Bun na pdeng jong ngi ngim ju rwai jam. Ka jingrwai ka ong, rwai jam da ki jingrwai ba thymmai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Trai Khristan ba ïeit, da ka jingim jong ngi ngi shu long blem blem. Bun na ngi ngi long Khristan, tangba ngi long Khristan blem blem. Naduh dang kha i mei haduh ban da ïap, ngi shu long beit blem blem. Long te long Khristan, im te im jingim babha, tang bym ju leh bha pat. Ym ju duwai jam, ym ju rwai jam, ym ju trei na ka bynta ka burom jong U Blei da kaba len ïalade naduh ka dohnud bad ka mynsiem ka jong ngi. Na kata ka daw, bun sien ngim ïoh mad re ka jingaiei jong U Jisu, ka jingaiei jong U Blei. Namar ba U Jisu u ong, lada phi long blem blem, ngan phiah noh ïa phi na ka shyntur jong nga. Lada phi long blem blem, ngan phiah noh ïa phi. Lada kam ruh kam la kam, ong U Jisu, la dei ban shu bret noh sha lynti ban ïuh ki briew. Sngap ma phi ka ktien Jisu. Long lehnohei kein ban long Khristan blem blem. Long lehnohei kein ban long Khristan khlem da ai jingbam ïa kiwei pat. Ngi dei ban long ka mluh jong ka pyrthei. Te ko hynmen ko para baieit, nga khot ïa phi uwei pa uwei ha kane ka step ba ma ngi ngi dei ban shitrhem. Ban shitrhem haba shakri ïa U Blei. Ban ïeit ïa U Blei da ka dohnud jong ngi baroh, da ka mynsiem jong ngi baroh, da ka jingmut jingpyrkhat jong ngi baroh, bad da ka bor jong ngi baroh, ban ïeit ïa U Blei. Bad kumta da shisha phin sa ïohi ïa ki jingkyrkhu jong U Blei ha ka jingim jong phi, ha ki khun ki kti jong phi, ha ka ïing ka sem ka jong phi. Ai ba da kane ka mynsiem jingshitrhem ngin sdang ïa kane ka jingkñia bakhuid ha kane ka step, da kaba ngin pynken tang ïa la jingim da ka Trinity bakhuid suki jai. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Ka jingaiei U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit U Blei U Kpa, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kan don ryngkat bad phi baroh. Uwei na ki riewkhraw jong ka balang jong ngi uba la thoh ïa ka Imitation of Christ, ka jingpyrthuh ïa ka jingim U Khrist. Ka kyrteng jong u ka dei u Thomas Merton. Une u Thomas Merton haba u la dap 16 snem ka rta, u la kylla long u khun swet, la ïap bad kmie bad kpa. Bad kumta ki jingïap kmie ïap kpa, u la im ka jingim kum kiwei pat ki para khynnah, jingim pyrthei, jingsngewbha pyrthei. Hynrei ynda u la dap 23 snem ka rta u la kynduh biang ïa U Jisu. U la kynduh biang ïa U Jisu, u la kylla ka jingim ka jong u. Bad ynda la kylla ki khyndiat snem, ynda u la dap 26 snem ka rta, te u la leit rung noh ha ka jingïasyllok riewniam jong kita ki riewniam ki bym shah ban kren, ki bym shah ban leh sngewbha, kita kiba ngi khot ki Trappist monk, lane ka Trappist monastery, kaba ki kren tang por Christmas, ki kren tang por Paskha. Kiwei ki por ki pynlut ha ki jingtrei, ha ki jingduwai, ha ki jinglen ïalade. Te une u Thomas Merton u la rung ha kata ka seng riewniam kaba strict bha haduh katta katta, bad u la ong ba ka jingim jong nga, nga la im jingim riew pyrthei, te mynta nga kwah ban aiti noh ïa ka jingim jong nga sha U Blei. Para Khristan ba ïeit, ma nga bad ma phi ruh ha ka jingim jong ngi bunsien ngi long kum u Thomas Merton. Ngi shem bad ïakynduh ïa ki jingsngewsih, ïakynduh ïa ki jingeh, ngi la im ruh ka jingim riew pyrthei lehse khyndiat por. Hynrei mynta ka sngi ngin ïakynduh ïa U Blei. Mynta ka sngi ngin ïakynduh ïa U Jisu bad to ngin sdang thymmai ïa la ka jong ka jingim. Nga khot ïa phi uwei pa uwei mynta ka step, sangeh shiphang ban khmih ïa la ka jong ka mynsiem. Khapbrip ïa ki khmat jong phi, aiti lynti sha U Trai, kren ïa U Trai ha kane ka por khyndiat por, bad ïathuh ïa u aïu phi kwah ban leh na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Ym ban long phadar, ban long sister, ym ban rung sha ka seng riewniam kumba leh u Thomas Merton. Hynrei ngi lah ban kham janai ha ki jingim Khristan jong ngi. Ngi nang lah ban kham pynlut bor ha ki jingduwai, ha ki jingshakri ïa U Blei, ha ki kam isynei ki jong ngi. To ngin sangeh shiphang bad ngin kren jar jar ïa U Trai ha kane ka khyllipmat. Katba ngi dang ïakren bad U Blei, katba ngi dang sngewsih artat ïa ki rukom leh ki bym dei ha ki por kiba la leit noh, ha kane ka step ngin phai sha U Blei ban pynthymmai biang ïa la ki jong ka jingim sa shisien pat. Da kaba ma ngi ngin shim na ka kot lynti bneng ka sla kaba 13, bad ngin duwai naduh ka mynsiem ban pan map ïa ki lait ki leh, ki dom ki duna, ki ryngkang ki palat jong ngi, da kaba ngin duwai lang. Nga phla ha U Blei ba bor baroh, bad ïa phi ko hynmen ko para, ba nga la ïoh shibun eh da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ka jingleh beit, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata ka kyrpad kaba Maria bakhuid, kaba ïaisah ka theisotti, ka ïalam ïa ki briew bakhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad un la map noh ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Shuwa ba ngin pan map na U Blei da ka jingrwai ba myllung ba shoh mynsiem, ko Trai to isynei, da ka jingkmen ban pynbna ïa phi ba kito kiba kwah ban nang pynjanai shuh shuh ïa lade, leit bad ka sakramen jingkylla kaba mut, ban leit sha ka sakramen jingphla, i Phadar Sherman Khongshei in don shapoh na ka bynta jong phi kiba donkam. Phi lah ban pyndonkam ha kane ka sngi, na ban leit sha ka jingpynïasuk ïa lade bad U Blei. Ki nongrwai kin ai ïa ngi ki jingrwai, ko Trai to isynei. Ka nombar jingrwai 345. 345. Ngi tip skhem ba U Blei u map haba ngi phai sha u naba u khot ïa ngi, phi ki nongpop wan sha nga. 346. Ha kane ka por ba ngi tip ba U Blei u kpa u map, u isynei ïa ngi, to ngin rwai lang 346, ka burom ïa U Blei shajrong. ngi ki la pan map na U Blei da ka dohnud kaba shitrhem da shisha, katba ngi la pan map da kaba duwai jingduwai ka sla ba 13 kot lynti bneng. Ka dohnud na ngi da shisha kiba sngew ha lade ïa ka jingsngew shon mynsiem ba ngi la phai sha U Blei, ngi la pyrshang ban pan map na U Blei ïa ki lait ki lem ki dang ki duna jong ngi. Don tharai ha pdeng jong ngi, rah kti. Don, don kiba phai sha U Blei tang khyndiat ngut. Khyndiat ngut. Bun lehse ki khlem pat phai sha U Blei. Khlem da pan map bha, khlem da rwai bha, ko Trai to isynei, naduh ka dohnud tang khyndiat ngut ki rah ïa ki kti. Hato ma phi pat khyndiat ngut kiba rah ïa ki kti jong phi hadien ba phi rwai burom ïa U Blei shajrong? Hato ma phi phi dap jingkmen? Rah kti ngan. Phi dap jingkmen? To kito kiba rah kti mynne haba sdang ki la rah biang kti jong ki, ki dap da ka jingkmen. Da shisha nga ong ïa phi, phi dap jingkmen. Nga kwah ban ong ïa phi, lada ïa u bilor waiñ ba rem bha la kumba kylla bad la pynhap ha madan thrup. Bilor waiñ. Ah, me Kynrad, bilor waiñ ba rem dor bha, 700 tyngka, ni la hap la pait, la pait la leh noh ei. Ka waiñ ka la spill out, ka la saphriang baroh kawei, baroh kawei ka madan. Dei ne ym dei la leh noh ei? Dei. Oi. Te la leh noh ei. Sa tang kaei kaba sah nga kwah ban kylli ïa phi. Kaei pat kaba sah? Ïathuh ïa nga kaei kaba sah. Te la jynjar ban jubab. Ha ka ktien phareng ki ong fragrance. Ka jingïewbih jong kata ka waiñ. Ka waiñ ka pait u bilor, ka waiñ la hap ha madan, ban leit jliah ruh kaba ma ïoh kito ki bilor barit ïoh ki ot ïa u thylliej. Hynrei fragrance, ka jingïewbih ka seng na kata ka waiñ kaba la spill out hapoh madan. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ka jingim jong nga bad jong phi ruh ka long kumjuh. Ka jingim jong nga bad jong phi la hap ha ka pop. Ka jingim jong nga bad jong phi, ngi la leh ki kam basniew. Bad kumta la leh noh ei haba shu peit da ka khmat jong ka pyrthei. Hynrei haba ngi la phai sha U Blei, ngi la kylla long ki briew kiba bha. Ym dei tang ba ngi long ki briew kiba bha, yn sah ka nam ka burom jong ka jingleh bha ka jong phi. Ka nam ka burom, ka kyrteng ka jong phi kan sah ka jingleh bha, wat haduh ba phin da ïap ruh shisien ba phi la kylla kaba mut. I Babu Bernard Banrilang Nongsiej im don shuh la khlad. Hynrei namar ba la kylla ka jingim na ka jingim nongkhwai dohkha sha ka jingim nongtong briew. Ani haduh mynta ka fragrance jong i, ka jingsieng iwbih jong ka kyrteng jong i ka dang sah haduh mynta. I Kong Ri, Riliansi Umdor, i Babu Vincent Nongkhlaw, i Phara Krius Dkhar, kiba dei kiwei pat ki member kiba la ju don hangne bad ngi mynshuwa. Bad kiwei kiwei ruh, bad la jer kyrteng don bun ngut bha, sah jingkynmaw ba thiang ïa ki. Ki la leh, la long kumto bilor ba la pait. Hynrei pat ka jingsieng jingïewbih wat haba kim don shuh, ngi dang sngew ïa kata ka aroma jong ki, aroma ka mut ka jingsma iwbih ba thiang jong ki ka dang ïai don bad ngi. Ngi ruh, iwei pa iwei ngi dei ban long kumta. Ngi ruh ngi dei ban kylla ka jingim jong ngi. Na kata ka daw nga ong ïa phi, Phadar Sherman, ïa phi, lada phi donkam ban pynthymmai, leit, leit phla, leit pan map na U Blei, kylla kaba mut mynne ka sngi. Ym dei ban ap haduh lashai lashisngi, hynrei leit mynta ka sngi hi, ai ïa kaba bha tam sha U Blei. Ha kane ka step ngin phai sha U Blei ban ïaroh ïa u na ka bynta ka jingim jong ngi. Da kaba ngi rah ki kti jong ngi ban ong haleluya. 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 Ïaroh ïa me Jisu. Ïaroh ïa me Jisu. Sngewbha ïa me Jisu. Ngi pynlong burom ïa me Jisu. Ngi ai nam ïa me Jisu. Ba me ïeit ïa nga. Ba me khot ïa nga. Na ka jinglong pop sha ka jinglong hok. Sha ka jinglong hok. Na ka jingim basniew. Na ka jingim basniew. Sha ka jingim babha. Sha ka jingim babha. Na ka jingim blem blem. Na ka jingim blem blem. Sha ka jingim shitrhem. Sha ka jingim shitrhem. Khublei shibun Jisu. Khublei shibun Jisu. Ba me khot ïa nga. Ba me khot ïa nga. Mynta ka sngi. Mynta ka sngi. Bad mynthymmai. Bad mynthymmai. Na ka jong ka jingim. Na ka jong ka jingim. Nga dawa sha me ko Trai. Nga dawa sha me ko Trai. Ïa ka mynsiem jong nga. Ïa ka mynsiem jong nga. Ïa ka jingmut jingpyrkhat jong nga. Ïa ka jingmut jingpyrkhat jong nga. Ïa ki pop jong nga baroh. Ïa ki pop jong nga baroh. Nga dawa sha me ko Trai. Nga dawa sha me ko Trai. Ryngkat bad ki jingpang. Ryngkat bad ki jingpang. Ryngkat bad ki pop. Ryngkat bad ki pop. Ryngkat bad ki jingkhuslai. Ryngkat bad ki jingkhuslai. Ryngkat bad ki jingduh jingkyrmen. Ryngkat bad ki jingduh jingkyrmen. Nga phai sha me ko Trai. Nga phai sha me ko Trai. Ba men dap ïa nga. Ba men dap ïa nga. Ka jingai ei jong me. Ka jingai ei jong me. Ba ka jingim jong nga. Ba ka jingim jong nga. Kan long long lehnohei. Kan long lehnohei. Hynrei kaba bha tam. Hynrei kaba bha tam. Kan mih na nga ko Trai. Kan mih na nga ko Trai. Ka essence kaba janai tam. Essence kaba janai tam. Ka aroma kaba janai tam. Aroma kaba janai tam. Ka jingsieng iwbih kaba janai tam. Ka jingsieng iwbih kaba janai tam. Na ka jingim jong nga. Na ka jingim jong nga. Kan her sha kito kiba ïohsngew ïa ka. Kan her sha kito kiba ïohsngew ïa ka. Kan her sha kito kiba ïohi ïa ka. Kan her sha kito kiba ïohi ïa ka. Kan her sha kito kiba im lang bad nga. Kan her sha kito kiba im lang bad nga. Ki khun ki kti jong nga. Ki khun ki kti jong nga. Ki ba ïeng ba sem jong nga. Ki ba ïeng ba sem jong nga. Ki para jor jong nga. Ki para jor jong nga. Ki para bangeit kiba jan bad nga. Ki para bangeit kiba jan bad nga. Kin ïoh mad shisha. Kin ïoh mad shisha. Ïa ka jingbha kaba rit jong nga. Ïa ka jingbha kaba rit jong nga. Kaba ma me me ai ïa nga ko Trai. Kaba ma me me ai ïa nga ko Trai. Mynta ka step ko Trai. Mynta ka step ko Trai. Nga dawa ïa lade sha me. Nga dawa ïa lade sha me. Ryngkat bad ki jingpang. Ryngkat bad ki jingpang. Ryngkat bad ki jingsngewsih. Ryngkat bad ki jingsngewsih. Ryngkat bad ki jingduh jingkyrmen. Ryngkat bad ki jingduh jingkyrmen. Nga tieng ko Trai. Nga tieng ko Trai. Nga khuslai ko Trai. Nga khuslai ko Trai. Naba nga tip barabor. Naba nga tip barabor. Don ryngkat bad nga. Don ryngkat bad nga. Nga ïaroh ïa me Trai. Nga ïaroh ïa me Trai. Ryngkat bad barabor. Ryngkat bad barabor. Junom la junom. Junom la junom. Amen. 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 Duwai kan long kumta. Duwai kan long kumta. Amen. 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 Ka jingthapti ïa U Trai, uba ai ïa ngi ka bor ban duwai kumne. Namar ka dei kaba suk ban duwai ha kane ka rukom. Ngin ïa shong baroh ha kane ka bor. Naba ma ngi ngi long la shisha kiwei pat ki apostol kiba thymmai. Ki briew mynta ki duwai tang ban ïoh jingkoit. Ki briew mynta ki duwai tang ban ïoh spah. Ki briew mynta ki duwai tang ban ïoh jingsuk. Hynrei ma ngi pat ngi duwai ba ngin lah ban ïaishah ïa ki jingeh kiba bun ryngkat bad U Trai. Bad haba ngi don bad U Trai ngin sheptieng. Para Khristan ba ïeit, ha kane ka por ngin tyrwa ïa lade sha U Blei. Ka la dei ka por ba ma ngi ngin tyrwa sha u, bad mynta ha kane ka por ngan rah ïa une u shap uba ki para bangeit kiba wan ka ïing kaba nyngkong haduh ka ïing kaba phra. Nangta sa rah ïa u shap jong kito kiba la poi sha ka ïing kaba khyndai mynta ka sngi. Bad ha kane ka por nga tyrwa na ka bynta bun ki khun jong ngi kiba ïaleh exam, Arisha Lyngdoh, nangta i Biang Hun Nongsiej, Kerry Calvin Mawphlang, Bawan Kmen Khongwir, Jia Pen Biang Nengnong, John Kmen Lang Khongkrong, khamtam kiba ïaleh ka klas 11 ha kane ka por, ka final jong ki. Bad nangta ba dei kiwei pat kiban sa ïaleh ïa ka klas 10, klas 12, ki BA jong ki, ngi duwai lut ïa kiwei pa kiwei ha kane ka por. Ka jingainguh kaba kyrpang na i Mary Nisha Lyngdoh, na ka bynta ka ïing ka sem ba la ïoh shibun ka jingsuk, ka jingkoit jingkhiah ha ka jinglong met bad ka jinglong mynsiem. Lehse da lade sa lah ban batai, hynrei ngi te ngim lah shuh ban batai jingshem jong ngi ba U Blei u la ai na ka bynta jong ngi. Ryngkat bad i Evelyn Thabah, iwei na ki volunteer jong ngi, iba la ïoh mad shibun ki jingkyrkhu ha ka ïing ka sem bad ka jingim ka jong ngi. Ha kane ka sngi ruh ngi tyrwa ïa ka jingsngewnguh na ka bynta ka sngi kham jong i Melda Chyne, 90 snem ka rta. I dei i kmie jong i Sir Kenneth Chyne. Ngi duwai na ka bynta jong i ba i nang shait nang khlaiñ nang koit nang khiah ha ka rta kaba 90 snem, ba U Blei un nang pyndap ïa i da ka jingkmen. Ngi duwai na ka bynta i Karata Kharmaw, na ka bynta i Flora Kharkynnoh iba dap 1 snem. Ai ba kine kiba rakhe ka sngi kham, U Blei un nang ai ïa ki ka jingkmen. Ka jingsngewkmen ruh mynta ka sngi na ka bynta ka jingkyntiew kurim, jinglyngkhuh jingkyntiew kurim jong i Baïaineh Pyngrope bad i Karin Lyndem, bad jong i Marbakor Lynrah bad i Larry Umdor. To U Blei un kyrkhu ïa kine ki arjur ki couples jong ngi, ba ka ïing ka sem, ki khun ki kti jong ki kin nang dap jingkyrkhu kyrhai. Kyrpad ïa ki nongpynbeit jingtyrwa ba kin ai lem ïa kine ba kin rah ïa ki jingtyrwa lashibit kum ki jingtyrwa jong ki sha U Blei ha kane ka sngi kaba kmen ka jong ki. Ai ba ka ïing ka sem jong ki kan nang dap jingkyrkhu bad jingaiei. Ngi duwai ruh na ka bynta kiba dap snem mynta ka sngi, bad kiba ngi kynmaw ïeit ban duwai ban pynlong jingïaseng ïa ki ïing jong ngi na ka bynta ka mynsiem ba la khlad noh jong ki. I Saralin Dkhar, Lamlingwi, Maximus Nongrum, Augustine Suting ba dang shu dap 3 bnai, Wanda Mary Suting ba dap 1 snem thik, Misibon Suting 17 snem, Aitilut Khongkrong 17 snem, Enoria Khongsni 2 taïew, Meban Dkhar 2 bnai, Phani Khongthah, Kobinstar Kshiar 3 snem, Michael Khlor Kharbutna, Philomena Marwein, Cosmas Yangju, Dennis Shylla 6 snem, iba dei i hynmen jong i Kong Imelda Shylla bad i Jailang Wahlang. To U Trai un ai ki ka jingjahthait bymjukut ha ka hima ka jong u. Ba ngi duwai kyrpang ruh na ka bynta kiba pang jur ha kane ka por, ba U Blei un ai ïa ki ka jingisynei ba kyrpang kyrpang jong u. Na ka bynta i Hewin Lakiang iba don hapoh ICU, na ka bynta i Kong i Fiona Syndor, iba dei i kurim jong i Sir Kenneth Chyne, iba dang don mynta ha Vellore, na ka bynta ka jingsumar ïa i, ba i nang ïoh ïa ka jingisynei ba kyrpang eh ka jong U Blei. Na ka bynta i Aunty Richmond bad i Theresia Wartri, na ka jingpang cancer jong ki. Na ka bynta i Beatrice Mawñiuh, i lok jong i Badeng Ïaineh, i donkam lashai ka jingisynei ba kyrpang jong U Blei. I Donkupar Kharkongor ruh iba pang cancer, bad i Martia Marbaniang ba don 3 bnai mynta hapoh hospital, ba U Blei un ai ïa i ka jingisynei ka jong u. Nga duwai kyrpang ruh na ka bynta iwei i khun shynrang barit jong ngi na Lait Mawsiang, Mawteibah, iba don hapoh hospital, jingat ka kjat, ha kaba i ba lah ban suwar ïa i haduh kane ka por. Nga duwai ba U Blei ba isynei un kyrkhu kyrdoh kyrpang ïa kine ki jingthmu. Trai Jisu, ha kane ka por nga rah ïa une u shap uba la dap da ki kyrteng jong ki khun mynsiem. Isynei ïa ki, kyrkhu ïa ki, ai ïa ki kaba ma ki ki pan ha kane ka por na me. Ki jingthmu jong ki, ko Trai, ka long na ka bynta ki jingpang kiba rit bad kiba heh. Hynrei ki wan ban pan na me naba ki ngeit, ki shaniah bad ki don ka jingkyrmen ba men isynei ïa ki. Kyrkhu ïa kiba pang sinus, kyrkhu ïa kiba mih sem par bret, kyrkhu ïa kiba pang TB, kiba pang stroke. Jisu ba ïeit, isynei ïa ki. Iwei i long kmie iba dang shait dang khlaiñ sha surok bad i la khlad noh. Ai ki jingjahthait ïa ka mynsiem jong i. I dei na sngi Mawleng, i khun wan ïathuh mynsngi balang i mei i la khlad phadar. I long kmie ba riewblei bha. Trai Jisu isynei ïa kiwei kiba dang pan stroke ba kin ym duh ei la ka jong ka jingim. Ai ba ka jingisynei jong i kan hiar ruh na ka bynta ki khun ba ki long kpa kiba ngop ha ka kiad. Nga duwai na ka bynta kiba sah ram ba kin lah ban siew dep ïa ki ram ki shah ba kin ïoh ka lad ka lynti. Nga duwai na ka bynta kiba don maw ha u liver, kiba don fatty liver, kiba don maw ha u khlai, kiba don maw ha u ksan. Jisu isynei kiba pang kpoh, kiba suh jyndong, kiba pang thyroid, isynei kiba pang BP, kiba pang shini, kiba pang cancer. Bun ki ïoh mad ïa ka jingjai jai mynsiem. Khamtam iwei i long kmie iba la don ïa ka jingpang cancer ha ka shyntur jong i. Mynta i la ïoh ïa ka jingkyrkhiang na kito ki khñiang cancer. Jisu ba ïeit, pynkoit ïa i da ka bor jong me. Wat shah shuh ba kito ki khñiang kin dang don bor. Hadien ba ma me men pynïap ïa ki da ki chemo, men pynïap ïa ki da ki radiation, men pynïap ïa ki da ka umphniang kyrkhu. Ai ba ki long kmie, ki long kpa, ki samla kiba don ïa kane ka jingpang kin aiti beit ha me, ka bor jong me kan long kaba khlaiñ da shisha. Kyrkhu ïa kiba pang stem, kyrkhu ïa kiba tyrsaiñ ki kti bad ki kjat, kiba long nam ki kti ki kjat ha por ba ki thiah mynmiet. Ai ba kin ïoh noh ïa ka jingkoit jingkhiah, ka snam jong ki kan tuid bha jai ha ka met jong ki. Kyrkhu ïa kiba pang klong snam. Ai ba ki klong snam kin ym sangeh kynsan. Ai ba kin im haduh ki sngi ba U Blei un buh na ka bynta jong ki ha kane ka sla pyrthei. Jisu ba ïeit, kane ka por kyrkhu ïa kiba pang shadem, kiba sat shadem, kiba tyrha shadem, kiba suh ka shadem bad ka krung jong ki. Ïarap ïa ki ba kin ïoh biang ïa ka jingkoit. Kyrkhu ïa kiba pang ulcer, ki snier ki snap kiba sdang kiba mong. Pynkhiah ïa ki ko Trai, hap da ki dawai bad da kaba ki dih khyndiat ki umphniang kyrkhu kan tyrsiam ïa ki snier ki snap jong ki baroh. Kyrkhu ïa kiba pang tonsil, kiba pang skhet, kiba pang syngkai. Ai ba kin da step da sleh da kylla da ka umphniang kyrkhu, kan da trei bor bha da ka jingaiei jong me, ba kin ïoh mad ïa ka jingpynkhiah kaba mardor. Kyrkhu ruh ïa kiba pang tyrpeng, kiba pang cholesterol. Ai ba ka umphniang jong me kan pynkhiah ïa ki ko Trai. Kyrkhu ïa kiba pang ryndang, kyrkhu ïa kiba pang khmat, pang shkor, bad kiba pang khlieh har rukom, ba kin ïoh mad ïa ka jingisynei ka jong me. Ko Trai Jisu, kyrkhu ïa kiba kwah khun. Don bun ngut bha kiba wan duwai, kiba kwah ban ïoh la ki khun ki kti. Da isynei ïa ki ko Trai, bad da ai ruh ïa ki da ki khun kynthei, ba kin ym duh jingkyrmen ha ka jingim. Me U Blei ba isynei, isynei ïa ki, ai ïa ki kaba ma ki ki thrang bad ki angnud. Don kiba kwah ban ïoh ïa ki kam ki jam kiba bit ba biang, ba kin lah ban sumar ïa lade bad ka ïing ka sem. Plie lad plie lynti ma me ïa ki ko Trai. Dang ha kine ki sngi kawei ka longkmie ka ainguh ïa U Blei namar ka khun samla jong i kaba wad kam kylleng sawdong, mynta ki briew ki wan wad hi na ïing ba in leh computer ha kawei ka office. I dap da ka jingkmen bad i ainguh ïa U Blei. Trai Jisu, to nang kyrkhu ïa kiba bun ki khun samla jong ngi, ba kin nang ïoh da ki kam ki jam, ba kin ïeng ha la ki jong ki kjat. Kyrkhu ïa kiba don ki jingpang ha ka pla khun, ba ki cyst kiba don, ne ki tumor kiba don ha ki pla khun jong ki, ne ki jingbym lah ban conceive jong ki, da ka bor Blei ka jong me men ktah ïa ki pla khun jong kiba bun, kito kiba donkam ïa ki jingpynkhiah ka jong me. Ko Trai Jisu, nga duwai na ka bynta kiba kwah ïa ka jingkylla kaba mut ba shisha, khamtam ïa ki long kpa kiba jngai na ka ïing ka sem, ba kin wan phai biang sha ka lok bad ki khun, ba kin kylla kaba mut noh ba shisha. Kyrkhu ïa kiba pang ïam thohlieh, kiba jyrhoh sahiaw, kyrkhu ïa kiba pang ïap shiliang, ki bym lah ban ïarap ïa lade. Kyrkhu ïa kito kiba suh ki kjat ki kti ki jong ki, kiba ring kpong shaduh ki thied snam bad shaduh ki khlem shyieng jong ki. Ai tang ka jingisynei jong me kan pynkhiah ïa ki, ba kin long biang ki shakri jong me, kiban trei borbah na ka bynta ka burom ka jong me. Kyrkhu ko Trai na ka bynta kito kiba pang liver, kyrkhu ïa kiba pang pancreas, kyrkhu ïa kiba pang khmat. Don ki khyllung kiba pang khmat, ki bym lah ban ïohi ba dung dien. Don kiba siat ka umphniang ha ki khmat jong ki. Isynei sa ko Trai ïa ki, ai ba kin long duh ei ïa ki jingïohi. Ai ba kaba ki ktah da ka umphniang ba bor ba phylla jong me, kan ktah ïa ki ba kin koit biang. Isynei kiba pang mat, isynei kiba dam er, kiba hap shñiuh, kyrkhu ïa kiba duna snam, ba kin bit ba kin biang. Kyrkhu ïa iwei i khun samla iba don hangne, iba shu sam thiah lynter, wat haba ïeng ruh sam thiah, shong ruh sam thiah. Doktor pat u ong ym don jingpang. Trai Jisu, kyrkhu kyrpang ïa i. Ai ba man ba i sam thiah in rah lypa da i bilor barit ïa ka um kyrkhu, in tah ïa ki khmat jong i, bad in ïoh ïa ka jingisynei ka jong me. Ne khun samla i don hangne mynta ka sngi. Ktah ïa i ko Trai, ai pynkhiah ma me ïa i da ka jingisynei ka jong me. Kyrkhu ïa kiba mih nam sawbut. Kyrkhu ïa kiba pang tlot. Kyrkhu ïa ki khun kiba dang pynkhreh ban leh exam ba kin jop ba kin pass bha da ka jingisynei ka jong me. Kyrkhu ïa ki khun jong ngi kiba ïaid lait lang, ba kin kylla kaba mut ban wan phai biang sha ka ïing ka sem. Kyrkhu ïa kiba klet bieit, kin lah ban retain ïa ka memory jong ki. Kyrkhu ïa kiba kwah ban long lyngdoh bad riewniam. Bun ba ki khun kynthei bad shynrang jong ngi ba kin poi sha ka thong jong ka jingjop. Kyrkhu ko Trai kito kiba don ki jingpang kum kynthei, complications ha ka met jong ki. Ïarap ïa ki ba kin ïoh ïa ka jingkoit kaba pura. Kyrkhu ïa ki longkmie kiba la dap bnai. Bun kiba dap bnai kiba kwah ïa ka jingisynei ka jong me bad kiba la armet, ba kin lait na ki jingpang kiba ar rukom, bad ba kin da la poi ka sngi ka por ba kin lah ban phasuk ïa ki khun jong ki kiba U Blei u la ai ka jingim jong ki. Kyrkhu ko Trai kiba buh ïa ki jingthmu kiba kyrpang kiba jar jar, ïa kito kiba la ïoh jingkoit tangba ki nang kwah ban ïoh ïa ka jingkoit kaba pura. Kyrkhu ïa ki khun samla kiban sa ïathoh ha ki por kiba mynta, bad kiba dang pynkhreh ïa lade na ka bynta ki sngi bakhraw jong ki. Kyrkhu ïa kito kiba dang kwah ban ïoh la ki jong ki life partner ha ki jingim. Ai ïa ki ko Trai. Kyrkhu ïa kiba don cyst, ba kine ki jingpang kin jah noh. Kiba pang HIV, pynkhuid ïa ki ko Trai. Kiba duna snam, kin nang ïoh ïa ka bor jingai ei ïa ka snam ka jong me. Kiba kwah ïa ka jingsuk ha ïing ha sem, men nang kyrkhu, men nang pyndap ma me ko Trai ïa ki jingdonkam jong ki. Ko Trai Jisu, to nang kyrkhu ruh kiba bun kiba pan na me ki jingisynei bad kiba pan na me ki jingkyrkhu. Ai ba kin nang ïoh mad ïa ki jingisynei jong me, i T. Nongdhar bad i Kordor Nongdhar. Trai Jisu, kyrkhu ïa ki bad ïa ki jingthmu kiba bha jong ki baroh. Iwei pa iwei kiba shong hangne mynta ka sngi, men ym pyllait noh ïa ki, men da kyrkhu kyrpang ïa ki, ba ka snam ba dom kaba tuid na ka krung jong me kan pyndap ïa ki da ka jingkoit jingkhiah, da ka jingkhlaiñ ha ka met bad ka mynsiem. Ka burom ha U Kpa, Bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Ko Trai Jisu, nga rah ïa une u shap jong ki 72 ngut ki kyrteng kiba la poi sha ka sien kaba khatduh mynta ka sngi, ha kaba ki jingthmu jong ki ki rwai na ka bynta ki khun ba kin long ki khynnah tipsngi, don kiba mih niam thole, bun kiba kwah ban ïoh la ki jong ki life partner ha ka jingim, don ki longkmie kiba bun kiba kwah ban ïoh ïa ka jingkhasuk khasaiñ ban lait na ki jingwit jingma ruh ka por ba ki dang pun. Bun ki kwah ban lait na ka ram ka shah, bun ki don ïa ka jingpang khlai, bun ki kwah ban ïoh ïa ka kam ka jam, bun ki kwah ban lait noh na ka kiad ka um. Don kiba don ki jingpang klongsnaw, ki jingpang kjat, don bun kiba kwah ïa ka jingsuk ba kan synshar ïa ka ïing ka sem jong ki. Bun ki don ïa ki jingpang shini bad ki jingpang BP, ki kwah ban ïoh ïa ka jingpynkhiah da ka bor jong me. Bun ruh kiba kwah ban ïoh khun. Bad don ruh kiba kwah ban ïoh khun kynthei. Isynei ïa ki ko Trai, da ka bor Blei ka jong me, kin sa lah ban ïoh ïa kane ka jingaiei. Bun ma ki khun jong ngi kiba leh exam, kiba la buh ïa ki jingthmu ha une u shap mynta ka sngi. Don kiba dap er, kiba kwah ïa ka jingkoit kaba pura, kiba kwah ïa ka jingeh rngiew, bad kiba buh ïa ki jingthmu kiba kyrpang kyrpang. Don kiba kwah ban long jai jai, don kiba kwah ban lait na ki jingpang ksuid, ban lait na ki jingpang ring, bad don ruh bun kiba kwah ban lait na ki jingpang cancer. Jisu ba ïeit ka dkhuh ka rdoh, ïa kine ki khun jong me kiba don ha une u shap uba lieh. Une u shap uba lieh u pyni ka dak jong ka jingkyrkhu, ka dak jong ka jingkmen, ka dak jong ka jingaiei jong me. To kyrkhu ïa ki ko Trai ha kane ka sngi kyrpang kyrpang, ba kin leit phai sha ki ïing ki sem, kin ïoh mad ïa ka jingisynei ka jong me. Ha kane ka por katba ngi dang shong jar jar, ngi dang pynskhem ïa la ka jong ka jingngeit, ngin shaniah bha ki shuki, ngin buh ïa ki kti jong ngi ha ki khohsiew, tang ba ki lyngngoh kti pat kin miet shalor. Ban ong ko Blei, te sei nalor jong nga ïa ki jingkyrkhu jong me, ïa ki jingaiei jong me ha ki jingim jong nga. Kaba ki nongrwai ki nang ai ïa ngi ïa ki jingrwai, tang ïa nga da ka kti ba syaid. Ngin dang aiti sha U Trai jar jar, da ka briew ri khmat jong phi. Yn ym don ba ïohsngew shuh mynta ïa ki jingduwai jong phi. Ba dei tang uta hi uba nud ban ong Pa, ba nga sa ai ïa phi. Dei tang uta hi uba ong wan, ngan kyrkhu ïa phi, wan ngan ai ïa phi. Wan sha nga, phi kiba shitom, phi kiba khia ki jingkit, ngan pynjahthait ïa phi. Tang ma u hi uban ïohsngew, tang ma u hi uban ïohi ïa kata ka jingngeit kaba phi tyrwa sha u ha kane ka por. Ngan ai por ïa phi sa 3 minit ba phin nang duwai jar jar, ba tang pynskhem na ka jong ka jingngeit ban pan na U Trai. Bad sdang mynta kumne 3 minit. Jan ha ka nam bad ka burom bad ka bor jong U Jisu ngin ïoh ïa ka jingkoit. To ngin ïeng lang mynta katba ngi dang khapbrip ïa la ki jong ki khmat. Ngin nang peit skhem ïa la ki jong ki jingngeit bad ngin pan na u da ka jingduwai kaba ma u hi u la hikai ïa ngi. Ka jingduwai ko Kpa jong ngi. Da kaba ngi kner ïa ki kti jong ngi ba ngin duwai lang. Ko Kpa jong ngi, ko ba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha la khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Phi lah ban peit noh ki khmat jong phi. Bad mynta ngin ïalum lang ïa ki jingduwai ba kordor shimet shimet kiba ngi la pan na U Trai kane ka por, da ki jingduwai ba la buh da ka balang. To ngin ïa duwai. To ai ha ngi ko Trai ko Blei jong ngi, ba ngin burom ïa me da baroh ki jingmut jingpyrkhat jong ngi, bad ba ngin ïeit shisha ïa baroh naduh ka dohnud. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei, junom la junom. To ngin ïa shong baroh ban shahshkor ïa ka ktien jong U Blei. Ka jingpule na ka kitab ba nyngkong jong ki Syiem. Ha kito ki sngi, u Solomon u la leit sha Gibeon ban kñia hangta. Namar kata ka la long ka jaka kynjang kaba don nam tam. U Solomon u la ju tyrwa 1000 ki jingkñia than halor kata ka duwan. Ha Gibeon, U Trai u la paw ha u Solomon ha ka jingphohsniew mynmiet, bad U Blei u la ong, to pan, aïu ngan ai ïa phi? Te u Solomon u la ong, me la pyni ïa la ka jingïeit kaba khraw bad kaba sbun ïa u shakri jong me u Dabid, pa jong nga. Namar ba u la ïaid ha khmat jong me ha ka jingkohnguh, ha ka jingleh hok, bad ha ka jingbeit ka dohnud sha me. Bad me la tyngkai na ka bynta jong u ïa kane ka jingïeit kaba khraw bad kaba sbun. Bad me la ai ha u ïa u khun uban shong halor ka khet jong u ha kane ka sngi. Te mynta, ko Trai ko Blei jong nga, me la pynlong syiem ïa u shakri jong me ha ka jaka u Dabid u kpa jong nga. La nga long tang u khynnah rit, bad ngam tip aïu ban leh. Bad u shakri jong me u don hapdeng u paid ba me la jied, u paid ba khraw, ïa u bym lah ban kheiñ ne ban ñiew, namar u bun briew. To ai namar kata ïa u shakri jong me ka jingmut kaba shemphang ban synshar ïa u paid jong me, khnang ba ngan dup lang ban pynïapher hapdeng kaba bha bad kaba sniew. Namar uei keiñ uba lah ban synshar kat une u paid uba khraw jong me? Ka la pynsngewbha ïa U Trai ba u Solomon u la pan ïa kane. Kumta U Blei u la ong ha u, Namar ba phi la pan ïa kane, bad phim shym la pan na ka bynta ïalade ban im slem, ne ban ïoh spah, ne ban ïoh ïa ki jingim ki nongshun jong phi. Hynrei phi la pan na ka bynta ïalade ban ïoh ka jingshemphang. Khnang ban dup ithuh ïa kaei kaei kaba dei, ha khmih, nga ai ha phi mynta, katkum ka ktien jong phi. Bad ngan ai ïa phi ka jingmut kaba stad bad kaba shemphang. Ba kumta ym pat ju don mano mano uba kum ma phi ha shuwa jong phi, bad yn ym don mano mano uba kum ma phi hadien jong phi. Nga ai ruh ha phi ïa kata kaba phim shym la pan, ka spah bad ka burom ruh. Kumta ba yn ym don uno uno u syiem uban ïakot bad phi katba phi dang im. Ka ktien jong U Trai. Kane ban ïa sngew ïa ka ktien jong U Trai, sngap shipat noh. Ban pynsan ai lad ba la synshar sha ka dohnud jong ngi. Ngin shim ka nambar 815. 815. Ha kata ka por, ki apostol ki la wan phai sha U Jisu bad ki la ïathuh lut ha u ïa baroh kaba ki la leh bad la hikai. Te u la ong ha ki, to ïa wan tang para ma phi sha ka jaka ba kynjah, bad to shongthait khyndiat. Naba la don shibun bah ki briew kiba la ïa wan ïaleit haduh ba kim ïoh por shuh wat ban bam. Kumta ki la leit da ka lieng tang para ma ki sha ka jaka kaba kynjah. Te bun ki briew ki la ïohi ba ki leit bad ki la tip shano. Kumta ki la ïa mih na ki shnong baroh bad ki la mareh sha kata ka jaka da ka kjat bad ki la poi ha shuwa jong ki. Haba U Jisu u la hiar na ka lieng, u la ïohi ïa u paidbah babun bad u la sngewsynei ïa ki, namar ba ki la long kum ki langbrot ki bym don nongsharai. Kumta u la sdang ban hikai ïa ki bun kiei kiei. Kane ka Gospel jong U Trai. Ki kyntien ka Gospel kin shai ha ki pop jong ngi baroh. Kito kiba donkam ïa ka sakramen jingkylla kaba mut, i Father Sherman Kongshei i don shapoh na ka bynta jong ngi kiba donkam da shisha ïa ka jingïasuk ka mynsiem jong ngi bad U Blei. Sa shisien biang nga ai khublei ïa phi baroh ki khun mynsiem kiba la wan na jan bad na jngai, kiba la poi naduh dang step mynne. Don shi group kiba la wan naduh ka parish Amlarem, na shaduh Nongbareh, bad ki la ïa poi dang step palat ban ïa kiwei pat. Haba nga ong kumno ki la ïa poi dang step, ïa ngi ba jngai ba dang hap beh dang step, namar ba ki kali ruh ki mih dang step. Te shisha kane ka pynki ïa kata ka mynsiem shakri jong ngi ïa U Blei, ïa kata ka jingkwah jong ngi ban ïa kynduh ïa ka jingisynei jong U Blei. Iwei na kita kiba la wan dang step naduh ka parish Amlarem, im dei re Katholik ruh. Im dei re Katholik, i dang don na ka niam tynrai, bad ma i la wan ïa donkam ïa ka jingïeit jong U Blei palat. Peit para Khristan ba ïeit, kane ka dei kata kaba ma ngi ngi aiti ïa lade sha u, kaba ma ngi ngi kwah ba ma u un kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Ha ka jingpule kaba nyngkong na ka sngi kaba la sot, na ka kitab banyngkong jong ki Syiem, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 4 ter ter haduh kaba 13. Ka kren shaphang uwei u briew. Uwei u briew uba ïeit ïa U Blei. Bad ka kyrteng jong u ka long u Solomon. Te une u Solomon u ju leit man ka por sha kawei ka jaka kaba khot Gibeon. Bad haba u leit sha kane ka jaka ba u khot Gibeon, u leh aïu? U leit tyrwa jingkñia, bad ka jingkñia jong u ruh ka long kaba kham palat ban ïa ki jong kiwei pat. Kiwei kiwei ki da tyrwa jingkñia, ki tyrwa tang shisien, tang arsien, tang laisien, kata ka dei ka rukom tyrwa jingkñia. Kumba leh ma ngi hi ruh, teng teng ha tyrwa mass, shisien, shisnem ruh, eh bha. Lehse tang ba ïa, ba kynmaw ïeit ïa i mei ne i pa shi khlad jong ki. Te hynrei kaei kaba une u Solomon u leh ka long, ba man ba u leit tyrwa jingkñia, u tyrwa shisien. 1000 tylli ki jingkñia. 1000 tylli ki jingkñia, 1000 tylli ki jingtyrwa sha U Blei. Kata ka pyni ka jinglong kyrpang jong une u briew uba don ïa ka jingïeit kaba kyrpang ïa U Blei. Nga artatien lada don na ngi ki ban phah tyrwa mass 1000. 1000 sien phah tyrwa mass. Nga tharai don tang 10 sien ruh ngi la thait. Te hynrei ban pyrkhat kumba leh uta u Solomon, 1000 tylli ki jingkñia man la u snem ban tyrwa sha U Blei ha kata ka jaka ba khot Gibeon. Te U Blei u la sngewtynnat palat ïa kane ka jingleh jong u. Haba ngi leh bha, U Blei u sngewtynnat barabor ïa ka jingleh jong ngi. Ym dei tang ïa u Solomon, ïa phi ruh, ïa phi ruh, ïa nga ruh, lada ngi leh bha em, U Blei u sngewtynnat ïa ka jingleh bha ka jong ngi. Te haba u la thiah mynmiet, u Solomon u la ïoh ïa ka jingphohsniew ba U Blei u la sngewtynnat palat ïa u bad u ong, to pan, aïu ngan ai ïa phi? To pan, aïu ngan ai ïa phi? Wow. Da dei ma phi, da dei ma nga, da tip shuh ngan ïa pan aïu. Nyngkong te la ong ai ïing, ai kali, ai ani. Ym lah shuh ruh ban mutdur mo. Te hynrei sngap ma phi, une u briew pat uba ïeit ïa U Blei, une u Solomon, ha ka jaka ban pan shisyndon, u ainguh shuwa pynban ïa U Blei. U ud u nam shuwa pynban ïa U Blei. Ïa kata ka jingkhraw, ïa kata ka jingbha jong U Blei ha ka jingim ka jong u, bad sngap u duwai kumne u ong: Me la pyni ïa ka jingïeit kaba khraw bad kaba sbun ïa u shakri jong me u Dabid, uba dei u kpa jong nga. U ainguh shuwa ïa u kpa la jong. Namar u la ïaid ha khmat jong me ka jingkohnguh, ha ka jingleh hok, ha ka jingbeiñ ka dohnud sha me. Bad me la tyngkai na ka bynta jong u ïa kane ka jingïeit kaba khraw bad kaba sbun. Bad me la ai ha u ïa u khun uban shong halor ka khet jong u ha kane ka sngi. U ainguh ïa U Blei. Jaka ban ong ai noh ïa nga kata, ai noh ïa nga kata, u ainguh shuwa pynban ïa U Blei namar ki jingsbun jong u ïa u kpa jong u. Katno ngut na ngi kiba ainguh ïa U Blei na ka bynta i mei i pa jong ngi? Katno ngut na ngi kiba dei ki khun khadduh kiba la ïoh ban shong ha ka ïing i mei i pa, hato ngi la ainguh ïa U Blei? Katno ngut na ngi kiba la ïoh ïa ka jingai i mei i pa, ka longbriew ka manbriew jong ngi? Ki kali nga shait ïohi ki shait thoh. Ha ki kali ki shait thoh, Dad's gift, Mommy's gift, lane Dad and Mom's gift. Te ki shait thoh hapoh ki kali ki shait ïohi. Ba dei jingai, kane kali dei ba ai i pa, ne kali dei ba ai i mei, ne kali dei ba ai i mei bad i pa. Sngewtynnat, ani sngew shisha ba kine ki khun ki kynmaw ïeit ïa la ki kmie ki kpa. Katno ngut na ngi pat kiba kynmaw ïeit ïa la ki jong ki kmie ki kpa, ba ngi bam ïa u soh ba thung ma ki, ba ngi bam ïa u kwai u temple la ki shong sha ri War ba thung ma ki, ba ngi ïoh ban rep ban riang ïa ka lyngkha ka risa ka bri ka bsa ne ka pynthor ngi don sha Bhoi kaba la pynkheiñ shrah da i mei i pa jong ngi. Lane ba ngi bam na ka dukan kaba i mei bad i pa ki la thied ha ïew naduh ki por mynshuwa. Bun na ngi ngi klet noh. Ngi ong dei ma nga ba trei, dei ma nga ba ïoh. Ngi la trei office, kyrdan ba heh ba heh ngi la trei, ngi la ïoh da ki phew hajar shi bnai. Ngi klet ïa i mei i pa ba la pynleit skul ïa ngi. Ngi klet ïa ki kñi ki mama ki lyngdoh ki riewniam kiba la pynheh pynsan ïa ngi ba ngin ïoh ïa ki kyrdan kiba heh ba heh, graduate shaneng ban ïoh ïa kita ki kam. Bad na ki la ïap kita i mei i pa ta ki nongïarap jong ngi, tang kawei ka mass ruh ngim ju kynmaw na ka bynta jong ki. Nga tharai ba ngi baroh ngi la dei ban bud ïa ka nuksa jong u Solomon. U Solomon haba U Blei u ong ïa u, pan ngan ai aïu ïa me, ma u klet shuwa ïa kata ka jingpan bad u ainguh shuwa ïa U Blei. Ba U Blei u la kyrkhu ïa u kpa jong u, ba dei U Blei uba la kyrkhu ïa u kpa ha kaba u la ïoh ïa une u khun ban shong ha ka khet ka jong u ha kata ka por kaba U Blei u la ai ïa u kane ka jingai ei ban pan. Te mynta sngap ma phi. Ynda u la pan ruh u long ba sngewrit bha une u Solomon. U ong, me la pynlong syiem ïa u shakri jong me. U khot ïa lade u shakri. Ba dei uwei uwei la sngewkhraw, hynrei u khot ïa lade da u shakri bad u ong, ha ka jaka jong u Dabid u kpa jong nga, nga dei tang u khynnah rieh, ngam tip aïu ban leh bad ban shakri ïa u paid ba me la jied ïa nga. Te to ai namar kata ïa u shakri jong me ïa ka jingmut kaba shemphang ban synshar ïa u paid jong me, khnang ba ngan dup nang ban pynïapher hapdeng kaba bha bad kaba sniew. Namar uei keiñ uba lah ban synshar kat une u paid uba khraw jong me? Kata ka jingsngewrit kaba khraw bha jong une u Solomon. U dang long tang ki stad syiem iba rieh, iba dang khynnah, hynrei iba sngewrit, iba bha mynsiem, iba riewblei, iba jemnud, iba pynpaw ïa kata ka mynsiem sngewnguh ïa U Blei ha kata ka jingphohsniew. Ngi ruh ha ka jingim jong ngi dei ban long kumta. Ha ka jingim jong ngi ngi dei ban long barabor kiba sngewrit. Bad nga ong ïa phi, haba phi sngewrit, phi ïoh lut na dong sha dong. Lada phi sarong phi ym ïoh. Dei tang haba phi sngewrit ba ki briew kin ïeit ïa phi. Haba phi sngewrit ba phi nang kumno ban kren ban khana ka ktien ka thylliej jong phi kaba sngewtynnat kaba thiang, ba ki briew kin sa dap da ka jingïeit ïa phi. Wat ha ka jinglong briew jong ngi mynta ruh. Don uwei paralok jong nga, haba nga ong ïa u, phi shait pan aïu na U Blei da phi duwai? Shu kren kai kawei sngi. Phi shait pan aïu na U Blei haba phi duwai? Une u rangbah u ong ïa nga, nga pan na U Blei, nga pan na U Blei tang ka bor ban shakri ïa u bad ïa ka jingsngewrit. Sngap ma phi. Te sngewtynnat bha. Nga pan na U Blei tang ka bor ban shakri ïa u bad ka jingsngewrit. Lada ma ngi baroh ngi pan na U Blei ïa ka bor jong ka bor ban shakri ïa U Blei man la ka sngi, bad nangta ruh ban leh ïa ka da ka jingsngewrit, ym dei da ka jingleh khlem kumba leh uto u Pharisi uba leit sha ka templ uba tied shadem. O Blei, nga te nga shah jingit arsien shi taïew. O Blei, nga te nga ai ïa ka 10 na ka 100 sha ka duwan jong me. Ngam dei da kum utai u nongkhrong uba ïeng shadien. Da ngi leh kumta U Blei u pdiang ïa ngi. Ngi shakri ïa U Blei da ka bor tangba da ka jingsarong. U Blei um kyrkhu ïa ngi. Hynrei lada ngi leh da ka jingsngewrit kum une u Solomon, ngi sngewrit, ngi shakri ïa U Blei kum uta u Pharisi, uba Pharisi ka mut la kheiñ u ba dei u nongpop, uba ïeng shatai sha kyndong, ym nud ban wan sha khmat ruh, uba tang ban miet ka khmat ruh um nud, u shu dem la ka shklieh, u tied da ka shadem, ko Trai, to isynei ïa nga, naba nga long u nongpop, to map ïa ki pop jong nga. U Blei u ong, yn kham isynei ïa uta u nongpop Pharisi uba ïeng shatai shadien, ban ïa uta uba sarong uba wan sha khmat. Para Khristan ba ïeit, ka jingim jong ngi, ngi dei ban long barabor ki briew kiba sngewrit haba ngi shakri ïa U Blei. Ym da kaba leh mynleh, ym da kaba leh show, ym da kaba leh ba nga te ba kham nang ban duwai, nga te ba kham nang ban rwai, nga te ba kham paw, pynpaw ïa lade. Em? U Blei um pdiang re khyndiat ruh kum ïa kata ka rukom leh ka jong ngi. Te une u Solomon, Haba u la pan na U Blei da kata ka jingsngewrit, sngap ma phi kumno U Blei u ong ïa u. Namar ba phi la pan ïa kane, bad phim shym la pan na ka bynta ïa lade ban im slem, ne ban ïoh spah, ne ka jingim jong ki nongshun jong phi. Hynrei phi la pan na ka bynta ïa lade ban ïoh ïa ka jingstad bad ka jingshemphang. Te kumta U Blei u la ong ha u, ngan ai lut ha phi baroh. Ngan ai lut ha phi baroh. Jingstad, jingshemphang, bad nangta U Blei u ong ïa une u Solomon, yn ym don mano mano uba kum ma phi ha shuwa jong phi, bad yn ym don mano mano ruh uba kum ma phi hadien jong phi. Ngan ai ruh ha phi ïa baroh kaba phi donkam kaba phim shym la pan, ka spah, ka burom ruh. Kumta ba ngan ai lut bad ngan kyrkhu ïa phi. Te sngap ma phi para Khristan ba ïeit, lada ma nga bad ma phi ruh ngi shakri ïa U Blei da ka jingsngewrit kumba leh une u Solomon, uba la long u syiem uba khraw shisha jong ka ri Israel, nga ong ïa phi, ngi ruh ngin sa ïoh mad ïa ka jingisynei jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Ka don kawei ka jingduwai kaba ki nong Irish, nong Ireland ki ju duwai barabor. Kata ka jingduwai jong ki ka long kumne ha ka ktien phareng, sngap mo. May there always be work for your hand to do. May your purse always hold a coin or two. May the sun always shine on your window pane. May a rainbow be certain to follow each rain. May the hand of a friend always be near you. May God fill your heart with gladness to cheer you. Kine ki jingkyrkhu jong ki nong Irish. Haba ki sngew ïeit ïano ïano, ki thoh shithi, ne ki thoh message, ne ki thoh kaei kaei, kane ka dei ka rukom kyrkhu jong ki. Te ki ong, ai ba yn don barabor ka kam ha ki kti jong phi. Ka mut ki kti jong phi kin trei barabor. Ai ba ka pla pisa jong phi kan don beit ïa ka pisa, kan ym thylli. Ym bun, tang ba kan ym thylli, kan dap beit ka pla pisa jong phi. Ai ba ka sngi kan ïai don shaiñ barabor ha ka jingkhang ïit jong phi. Kan ym dum re, kan don shaiñ beit ka sngi. Kaba mut ka jingkyrkhu jong phi. Ai ba u sympylleng un don beit ha man ba kut uwei u sla. Kaba mut ka jingkyrkhu jong ka jingsuk jong U Blei ha ka jingim jong phi. Ai ba ka kti jong ki paralok jong phi kin don hajan jong phi barabor. Ki kti jingïarap jong ki paralok. Bad ai ba ka dohnud jong phi kan dap da ka jingkmen barabor. Kata ka dei ka jingkyrkhu kaba ki briew ki ai ïa ki para briew. Ki nong Ireland ki ai ïa ki para briew jong ki. Te mynta ka sngi ruh, kane ka jingai jong U Blei ïa u Solomon, uba khlem pan ïa ka spah ka hajar, hynrei U Blei u ong ngan ai lut ha phi. Ngan ai lut ha phi, ka spah ka hajar jong nga, ka burom ka bor ka jong phi, ngan ai lut ïa phi baroh. Ko hynmen ko para ba ïeit, ha kane ka sngi nga kwah ban kylli ïa phi uwei pa uwei. Lada U Blei u dei ban kyrkhu ïa phi, phi phi la dei ban compose ïa lade ïa ki jingduwai kumba leh u Solomon. Lada phi kwah ba U Blei un kyrkhu ïa phi, phi la dei ban don lypa ka jingpyrkhat aïu phi pan na U Blei. Kumba pan uta u rangbah. Haba nga kylli uta u rangbah, phi pan aïu na U Blei phi duwai? U ong nga pan na U Blei tang ba ngan ïoh ïa ka bor ban shakri ïa u bad ban long ba sngewrit. Nga tharai uta u longkma ki ïoh lut na nongshillong. Uta u longkma u ïoh lut na nongshillong, balei? Namar u pan ïa ka bor ban shakri ïa U Blei bad nangta pat de ïa ka jingsngewrit mynsiem. Te ai ba ma ngi da shisha ngi dei ban pan na U Blei da ka jingsngewrit. Nai pan spah, nai pan hajar, nai pan wat ïa ka jingkoit ruh. Hynrei compose ïa lade kaei kaba phi kwah ban shakri ïa U Blei. Kaei kaba phi kwah ban ai sha U Blei. Bad nga ong ïa phi, lada phi la plie ka dohnud jong phi sha U Blei tang ban leh ïa kaba bha ha ka jingim ka jong phi, U Blei un sa ai lut ïa phi na dong sha dong. U Blei un sa ai lut ïa phi na dong sha dong. Mynshisngi nga ïalam ïa ki khynnah Christmas kiba pyndap ïa ka ïing mane jong ngi ha Saw Sympet ban leit bam khana sha Lawkyntang. Ngi wan na Saw Sympet sha Lawkyntang ne poh Mawphlang. Wan ïalam bam khana ïa ki shi bos. Ba buh thaba i pynñiah ïa ka bos. Bad ngi la ïa wan bam khana. Da la ïa wan bam khana la ïa rah ta ka dong, la ïa rah ta u khaw, la ïa rah na dong sha dong ta ki jhur. Da la ïa sliu jing khlem lah ban hei ti ka November. Ïa sliu jing ruh sha dong ki lah. Ma nga ba buh katekis, ba buh thaba, tymmen tymmen suda, ba buh i rel. Nangta sa mano sa ba draw, tymmen tymmen, no? Dang wan da ïa sngew shuh hana ban pynshet ïa ki khynnah. Da ïa sliu ka ding ka no ka no ka meh ka ding no ka psep psep. Ka meh. Ta le jynjar ta ka shet jar don bok ba la ïa rah ruh shana ba la ï u ban ïa. Da la poi por 11 baje la ïa shana na la ïa klang. Da no ta ki bam jar ruh 4 baje ka saw shiteng. Bom la pynïaid. Te hangta da ni khynnah jong ngi u la mane shato shato. Wan myntri. Wan u myntri. Te, oh, shano, shano, shano to Phadar Liu. Ba ngi u dei na pyrna Saw Sympet u. Te shano Phadar Liu ba ban ai khublei. Te ban ai khublei te ba buh i rel te katekis ong, ong ne ngi wan na tai. Te uta ba sngewsih namar ba ka lok jong u dei na ki thaiñ shatei. Dei na poh Mawphlang ma u. Te ka lok ba dei na ki thaiñ Kmawan sngewsih. Ka Phadar Liu ba dei ka trei shata. Te wan ai khublei. Da wan ai khublei te ngi ba la dei ka por ïa bam, ïa bam ta u shana te. Pynkhait nang to shana lei ai ke ïa myntri. Lei ai lang myntri, bam bam myntri shim shim bam. Te ym don ei don to shana. Shu pynot da uta u sla kubi. Shia shia u to shana lei. Bam me bam me sla kubi. Ba lei ai sa ba itai i songken khyndiat. Tai tai myntri la shu tynat lang ita la ïa bam lang mo. La ïa bam lang. Tre run bam sngew nang shu ka sha ba ka phi ïa bam ka bam lang. Bam sngew tynat. La ïa bam lang ita. Te ngi ba buh thaba ka sliu ka i ding pho shi pho. Te i khlem me. Ta i ba buh i rel ka weng ka tu jingtap khiu ja i ta ka ding. Sa ka i lei ne ka er ka ba heh ba. Beh rut ba na dong sha dong khlem me. Ta ngi buh thaba te. Ta te ke bam shana ma ngi bik ta i myntri. Ngi kane ka ding ruh ka meh re la buh thaba. Kane ka ding ruh ka meh re. No, no. Dei myntri la ïohsngew la peit jong. Dei peit. Sa ba sngap dei myntri. Mo ngi. Mo ngi. Da la dep te ka bam shana. I leit noh. I leit noh. Ïa la ai khublei ïa nga ïa ki babu la leit noh. Te da sa shiphang. Wan uwei u briew u dei nongtrei to Lawkyntang ni wan ta uwei. Wan kit shi byrni ki dieng. Ki dieng ruh kiba la ïap kraw kraw da kiba bha da kine ki dieng kseh. Wan kit shi byrni ba kita ki dieng ba la dep kham ki briew la lum nangto nangto. Wan rah shi byrni. Ei, mano ba phah kine? Em, phah myntri. Phah myntri. Ta ngi ta phi la sngewkmen ba tang na kita sa i ja. Tang na kita ki dieng sa i ta ka ja jong u khynnah. Te la shu kum pyrkhat ha lade nga ong kumta kein. Ba ka jingim jong ngi lada ba ngi leh bha ïano ïano tang khyndiat ruh. Kita ki briew kin sa leh bha ïa ngi. Lane U Blei un sa phah ïa kita ki briew ba kin don ka mynsiem kaba bha ban ïarap ïa ki jingdonkam jong ngi. Phi tharai lada ma ngi khlem leh sput ïa u myntri, lehse wan myntri ban ïakynduh ruh ngi leh bun kam, ngim khuslai re u myntri. Phi tharai u sa phah die ngi? Shu tharai u wan ruh khlem ai shana ban ïa bam lang. Phi tharai u sa ai die ngi? Te dei jingkren sbun, dei jingleh sbun, dei jingïasngewtynnat. Myntri u sngew ïeit, sngewtynnat ïa ngi. Phah katu shakri khie khie leit nah ka dieng ïa u phadar ki khynnah jong u. Te nga ong ïa phi, kata ka dei ka jingim jong nga bad jong phi ba ngin long barabor kiba sngewrit. Sngewrit. Ym donkam hi ban pan ruh. Shu sngewrit. Bad U Blei u sa ai lut ïa ngi kumba leh ïa u Solomon. U Solomon u shu sngewrit ha khmat U Blei. Bad da la sngewrit, u ïoh lut na dong sha dong, U Blei u pyndap lut ïa ki jingdonkam jong u baroh. Te nga tharai ka la biang hi kata ban ïakren shaphang u Solomon, bad i por i sah tang khyndiat ngan shu pynkut noh artat da kane ka gospel mynta. Ha kane ka gospel kaba mynta pat ngi shem ba ha kane ka gospel u Jisu u ïalam ïa kine ki synran jong u ban ïaleit ïa duwai sha ka jaka kaba kynjah. To ïa wan noh tang para ma phi, u ong, sha ka jaka kaba kynjah ba ngin ïa shongthait noh khyndiat. Ka gospel kaba dei naba la don shibun bah ki briew kiba ïa wan, kiba ïaleit haduh ba kim ïoh por shuh wat ban bam. Kaba mut te ka jingbun kam jong ki kaba la palat. Te u Jisu pat u ong, ale wan shong noh khyndiat. Kane ka jingbun kam nga ong ïa phi wat mynta ruh baroh baroh i bun kam. Ym dei tang por Jisu. Kine ki synran Jisu to ki bun ka kam mynsiem sngewtynnat. Hynrei ma nga bad ma phi pat ym dei tang kam mynsiem. Ym dei tang kam mynsiem, ka jingbun kam naduh mynstep haduh ban da miet. Don ba kylli ïa nga ha kine ki sngi, ong, dang mynnin ba ngi don jingïalang Sithoding nyngkong u bnai, mynnin ngi la don jingïalang ba ngi don, ong, shano ngin phah phadar sha ki lai tylli ki sub district, ar ar tylli shisha ka sngi Thohdieng, ha ka sngi Balang Byrtpei. Sngi Balang Byrtpei ngi la long jingïalang mynnin shano ban phah phadar lai tylli ki sub district. Kino ki shnong ba kham heh. Nangta pdeng la kren shaphang ka Paska, la pynlong jingïalang mynnin, nang shaei ban ïa lynti diengphna, shano kumno ban rah sla thlai, kino ki shnong ki ban leit sngi Palei, sngi Thohdieng, sngi Saitjaiñ, ter ter kumta. La pynlong ki jingïalang ki nonghikai bad ki rangbah balang. Bad don ba ong, da la por bam ja. Ani kata ka jingstet kata ka por ki ong. Ka phah ka Christmas pat sngewthuh ba ka la leit. Ka New Year pat sngewthuh, leit kren sha ka Paska. Ani sngewthuh shuh ka jingheh stet jong ka por, ong da ki babu mynnin. Te kata ka dei ka jingshisha. Ma ngi, ka jingbun kam jong ngi kaba ngim don por shisha ban leh ei ei ruh. Ka jingbun kam jong ngi kaba la long shaba palat. Ka jinglong hari bari jong ngi, nangta pat de ka jingbym ïoh jong ngi ban shongthait wat tang khyndiat ruh ka la long shaba palat. Te nga ong ïa phi, kumba u Jisu u khot ïa ki synran jong u, to ïa wan noh tang para ma phi sha ka jaka ba kynjah ba ngin shongthait khyndiat. Nga tharai ma ngi kiba wan man la ka sngi Saitjaiñ ban shongthait khyndiat kumne, ka long kaba donkam bha. Tang ba phi sngap ïa nga mynta ka step khyndiat ruh, ka la dei lypa ka dawai bha ïa phi. Wat la phim pat ïoh jingkoit, wat la phim pat riewspah, wat la phim pat ïoh ei kaba phi pan, tang ka jingshong jong phi mynta khyndiat ban wan sha ka Mass Bakhuid, ka la dap da ka jingaiei na ka bynta jong phi. Ban ong ïa phi, phi la sngew tngen ka mynsiem, phi la sngew jai jai, phi la sngew ïoh jingsuk ha ka jingim jong phi. Bad nga phara kti ruh phin sara beit. Da nga ong katno ngut na phi ba sngewtynnat ba phi ïoh ban shong jai jai kumne. Ki khun sha ïing, Ka ïew phi ïeh la ka ïeh hano re hano. Ka leit thied jingthied phi la ïeh hano re hano. Ka kam ha ïing phi la ïeh ha ki khon. Ba phi pat phi la ïoh ban wan duwai, ban wan aiti ïa U Blei, rah ka kti, ngan da ong ïa phi, nga tip phin sa rah beit. Nga tip phin sa rah beit. Peit mynta phi kohnguh kumto. Nga ïohi bun tylli ki kali ba la kohnguh kumne. Peit ka shisha nga ong ïa phi. Tang ka jingwan jong phi ban shong kumne man la ka sngi Saitjaiñ ruh ka la long ka jingai ei jong U Blei. Bad man ka sngi U Blei ba phin leit lashai ka sngi shapoh ïing mane parish la jong ruh kan dei ka jingai ei kaba kordor tam jong U Blei na ka bynta jong phi. Nga duwai ïa ka khun ka mynsiem ba ïeit baroh ba ka jingai ei jong U Blei kan don ha ka jingim jong phi. Ba ka jingkyrkhu jong U Blei kan dap ha ki khun ki kti jong phi. Naba ma phi phi la wan shisha sha ka jaka kaba jai jai, ka jaka kaba kynjah, ka jaka ban puson, ban khmih ïa ka jong ka mynsiem, bad ban pan na U Blei ïa ka jingdonkam jong phi. To U Trai un kyrkhu ïa phi kumba kyrkhu ki nongai rilang ïa ki paralok. To U Blei un kyrkhu ïa phi, un pyndap ïa ki jingdonkam jong phi baroh ha ka met bad ka mynsiem. Em ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin shu ïasyrngeh shipor ban khmih ïa la ka jong ka mynsiem bad ban ainguh ïa U Blei na ka bynta ki jingkyrkhu kiba bun kiba ma u u ai ha ngi. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long naduh mynta bad barabor junom la junom. Amen. Mynta ngin shim noh ka jingrwai jingtyrwa ba ngin tyrwa ïa phi sha U Blei. Wat nym klet re ban tyrwa ïa phi sha U Blei. Kane ka dei ka por kaba kyntait, shim khublei jingpang jong nga, shim khublei ki pop jong nga, shim khublei ïa ki jingtlot jong ki jinglong briew jong nga. Pynthymmai ïa nga. Tyrwa sha U Blei, katba phi dang rwai ka jingrwai jingtyrwa. Ha kane ka por ngin shim ka nambar jingrwai 379. 379. Pdiang U Kpa, Hynñiew Bethlehem. Met U Khun Uba. Pdiang ko Kpa, Hynñiew Bethlehem. Met U Khun Uba la ñiaw. Jingtyrwa ainguh ha phi, Blei ba im bad ba shisha. Pdiang namar ka pop ka san, pdiang namar ba ïadon lang. Phi Khristan baroh ba la im bad ba la noh. Kan myntoi bad kan pynïoh ka jingim kaba ym duh. Ngi tyrwa ha me U Trai, ka duri ka jingim. Kum ka jingïohi ba thiah sha ka kher U Blei ba im. Blei ba bun ka jinglong briew, pynmynsaw bad pynkyntiew. Ai ïing shnong, ïa Ko hynmen ko para, ko pyrsa shynrang bad kynthei, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi ka long kaba pdiang hun ha khmat U Blei Kpa badonbor baroh. sha ka duwan jong me ko Trai, ïa kine ki jingaiei da kaba ngi shakri ïa me ha kane ka step. Katba me pdiang ïa ki ïa ka jingsbun ka jong me, to pynlong ïa ki ka sakramen jong ka jingsiewspah ïa ngi. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ïa ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Ka shisha ka long kaba shonglut bad kaba dei, ka kti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar ka jingkha ïa u, u la pynthymmai ïa ka jinglong briew barim bad da ka jingshah shitom jong u, u la pyndam noh ïa ki pop jong ngi. Da ka jingmihpat jong u na ki baïap, u la plie ka lynti sha ka jingim bymjukut. Bad da kaba u kiew sha me ko Kpa, u la plie wang ïa ki khyrdop ka bneng. Bad namar kata, ryngkat bad ki kynhun jong ki angel bad ki riewkhuid, ngi rwai ka jingrwai ïaroh ïa me, bad ngi pynbna khlem sangeh. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bad pyrthei ki rak, ha ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ngi la poi sha ka por kaba kyntang eh jong kane ka jingkñia, ba ngin ïa shim bynta da ka jingkhublei. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kane ka jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjingïalor jong ki, ba kin dup ka la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la tieng noh ïa u bad da ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu bad kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri bad kaba ainguh biang ïa me, u la kyrkhu bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad jong kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa u kpu, ba ngi dih na kane ka khuri. Ngi kynmaw ka jingïap jong me ko Trai, ka naduh mynwar. Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi la ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ka met bad ka snam jong u Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ka balang jong me kaba la pynrung satlak ka pyrthei, bad to pynshna ïa ka ka jingïeit ryngkat u Francis u Kpa bakhuid jong ngi, u Victor Lyngdoh u Archbishop jong ngi bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ki kynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la khlad noh, kiba ngi la tyrwa ïa ki kyrteng jong ki, kiba dap snem mynta ka sngi bad kiba dang shu khlad shen ha kine ki bnai ki taïew. To pdiang ïa ka mynsiem jong ki ha ka jingisynei jong me, bad to ïalam ïa ki sha ka jingshai jong ka khmat jong me. To isynei ïa kiba rakhe ïa ka sngi dap snem jong ki, ka jingkyntiew kurim, ka wedding anniversary jong ki arjur mynta ka sngi. Blei Trai Kynrad, kyrkhu ïa ki ba rakhe ka sngi khan jong ki mynta ka sngi, ïa ki ba pang jur bad ïa baroh ki ba ïaleh exam. Bad ïa ngi ruh iwei pa iwei ki ba don sawdong kane ka duwan ka jong me, ki ba wan ban pan na me ki jingkyrkhu bad ki jingaiei ba kyrpang ha ka jingim ka jong ngi. To ai ba ka jingïasaid jong ka Maria Mystical Rose ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid bad baroh ki riewkhuid ki ba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long ki ba bit ban ïoh bynta lem na ki jingim bymjukut ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da U Khun jong me U Jisu Khrist. Da u lem bad u bad ha u, kan long ïa me U Blei Kpa badonbun, ha ka jingïalong kawei bad U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Ngin pyndait da ki kti, ngin ïa ngon ha ki khlieh, ngin ong la ka mynsiem, Ko Trai jong nga bad ko Blei jong nga, nga mane ïa me. Katba ngi dang mane U Trai, U Trai u ong, kat kaba phi pan na ka kyrteng jong nga ngan ai ïa phi. To ngin ïa pan da ki jingduwai kiba mih na ka shyntur jong u hi, da kaba ngi kner ki kti bad ngin pan da ka jingngeit. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me. Kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi kyrpad ko Trai na ka jingsniew baroh, ha ka jingsbun jong me. To ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, namar ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barbun ïa ka bor, bad ba ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang nang thngi lem ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan baroh jong ka nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka hima, ka jong me ka